ki khubor ka bate si TV. Lawan Rashapi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses. Experience global collaborations. Apply today. Manokin ban pendat wow mei yang atang kijing sos W.E.S Festival Komisi Bintawan penpau perthai ke jing itanan jaka-jaka jungak kai perthai yak bertip kerteng kom kedam Marwein kemudian hagi thain Pynlong East and West Khasi Hills District bat Komisi Bintawan kentir kasap kaphong jui khun samla kedong ka thain ke Western Khasi halaki sab wansei haka khat nyau truk Rymphang araja apusau kan Pynlong ya ke W.E.S Festival hakate ke jaka ka beitanan hakane ke sngi kin don shibun ki program ki ban pensngo tanat ki patba ki bekin thop ya ke singing and dancing grand finale ki jingpin bernya ki belai phojat ka motor racing ka horse riding ka cycling ka zip lining ka bouncy ka paragliding ka kite flying ka photo booth ka classical 360 bat ka housey shushu halor kine kan danru ki stall ki bande ki jing bam ki belai phojat ki stall ki bade ki jing shna ki ba pher ni ki SSG bat ha ka porjan met an pen bernya ki patba de ki nong rwai ki bela pau bha ha ki san social media ha ki ni ki sngi ki bekin thop ye wan bha ba ka kin hon u Josh Thongni bat u DJ Vicky Roy ki ban sa shim ya ki benta ban tem ban put bat ban rwai Kurang kensai Kibana jan bat na jngai Ali tuan yin ya syat lang mentah Daga jin it yin yak men ya snobha W.E.S Festival W.E.S Festival Jan sem a chau deng data mangada skau bang yang ka ai sem ngata malan jen artlang dale stai kat no wadang hap sem dengan ya jan sem a chau deng ka jan sem thobrang oh ya jan sem a chau deng Ajan sem thobrang